Uslap ubajur naduk kini kisni ki peladap. Ula pentua ya ki surok keleng-keleng ki jaka jonggari kasih jangtia. Hari ini kajing tua jaka surok apa alang mali harut kawa amkra. Maka surok akan tiap orang layu jing tibru. Pagladon kajing tua ya ki surok. Bat kam ki kisam ki badan. Apa mau kon rau siana di blok. Dia kajing tua kalong ki benta jaka omlai. Maulat bat ki de ki snong. Haba kemba sautli ki yeng kila syaban na kajing tua jaka kendau. Kuntobru ya ka yeng do barsnong ka barim ka badon hakate ka jaka. Nei ka basngusi e kalong ba amut ki mensim ke bakodor ki barami na yeng banwan shalong na kam tawanwan di kam ki jongki. Kila du ai la ka jing em na ka jing saban hakini ki yeng ki batwa harus surok. Ngani ka jing ja kala pelong ki pai ba na shnong jaka te ka than banyami pai ba. Mani wa ki ki angut ki beri ki basa ban ki yeng. Nei ka du ba ai ka khobor empat yo jing tep setia. Laki la yon em kini ki beri ki basa ban na ka de ki tua jung te ki yeng kunjuru. Ka balami namar ka jing jor pala uslap. Kalong ka ba isang sot ban pej ba ki yeng ki sam rangkat ki tiar ki tar ki badan hapo. Kila saban namar ka jing tua jang ka surok. Baletu mau kan ka jing jor jong uslap kerajaan ado ka atarik entau bana yeyong. Hadu mata ka siru kreteng bat ki bobon ki benta jang ka surok kila sabam ba ka bat ki bobon ki benta ya ka barsiang rong ru kila pau de ki mau. Na kaliang ki bos nong jo kate ka thai kan thup ru yo video jang ka mo kan ro kila li jingo kerki chete jaka manwa di kila jingarap ki kerki na ka ban a jingarap bi kisam lanat ki ban ma ya kan di ka jing na shop jo ki bor kamariang.